ni sutanat ni skokumen ba hakani kesngi ka ar phau tarik ulber ar hajar ar pusau kesngi ka ba ka KSU ka kenjo sha umaumer uba saupun riu lani ngila banong kesngi ka ba ka seng Khasi Students Union kaladap saupun riu senam nadu bala seng ya ka ha usnam khat khandai spa inyo phupra saupun riu tili kisnam kilayat bat ka KSU kalapen i ya kitak kishin ya kitam kijam ha kabri nyo trap bat ha kaleng satlak ka perthai ka jingyan jan ti jong ka KSU ka yat ka kum ka juk hot kibun kimat kijura kidang ne kiju kidon ki issue selen kimat kiba ka KSU kelas dang mensim thamai kat badang mi kinu ki issues ki bakta ya ka bha kamyat ya ka yak ka im jong ka jat min riu ka KSU ka shimben kinangelam jong ka KSU kilek kiwan niladon kumba nyo prangut ki president ki bala bat bala yalam ya ka KSU kidon ki dekat jong ka KSU ki bala no karta kidon kinangelam jong ka KSU ki dekat ru ki bomdon shu hang ni asla perthai kidon ki bala kelon hamadam thma kidon ki bala khro kamet lengba ka jing sha penstom hakibor jong ka an ni ka jing sha thombor jong dinong shun jong ka jat ben riu kidon kinangelam jong ka KSU ki bala poi sha ka jeli politics kidon ki bapoi sha ka kam man syakri yo blai kidon ki balong nong yalam snong kidon ki balong ki he sarkar kidon ki balabun ki layak lenti lagajong ka ka work of life ka bagi poi on la kilami na ka KSU andrei kanong rim jong ka KSU pat kaya ini kumju bat ka constitution jong ka KSU kidon ki objectives jong ka KSU nado ko bayde ka puli ka puthi ka jinglong try ka kendo ka siap ka jing penne ya kariti ka dastur ka jing pen klannya ka ketien ka jing pen klannya ka jai ben riu ka jing telakam ka jing rung kertap ki mendari kini baro kita ki objectives lani ki mat jong ka KSU kidang yai don sa hadu mentah bat ka KSU kadang yai yang hina ka por ban yang ban yale na ka bentah ka hok jong kari bat ka jai ben riu ka KSU borobor ka ju lada ya keren arnut ki beri ki bomdei ki dekat jong ki KSU ni ki bomjodan mentah bat ka KSU kimi bun ki jing snow aga jing long jong ki beriu dan ki beriu ki baong ba ki baitu ya ka KSU kum kata kawalam ka sti dan kita ki frontline warriors ki bayakun na ka benta ka tauba jong kari bat ka jat benriu kidon ki bakali ki baong ba laseng ya ka KSU la ka benta ki samla puli ndrei balai ka KSU kam jusim khia ya ka ta ka puli ka puthi hang ni hapo ka jella ka jongi kidon ru ki baong ba ka seng KSU ka dei tang ka seng jong tu ki breu ki ba khlam kam khlam jam ki ba suyang thala ka surok ba kimdan ni ban le ki rung ha ka KSU kidon ru ki baong ba ka seng KSU ka dei tang ka seng ka ba pen kulmar snong ka ba pen khiwi snong to ai lat ngan pen khut UAP we ngan pen shai UAP we ha ka bai dei ba kita ka jik snow jong ki breu ha ka juk ka bam chwa bat ka juk ka ba menta ka KSU hot laseng ya ka na ka benta ban pek ya ka ba kamiat ka puli ka puti haka tu kapor bedang yalam ya ka KSU di ba panbor tariang bampuai dua rublei bat kami presiden bat iba Geoffrey S Basan kami general secretary jong ka KSU hot kapor iba Geoffrey mtai lalong ramasnong jong mission compound kisem ya ki issues ki form ya ka KSU holor kanong rim nomor ki iba ki samla kasi kimyo ya kata ka hok kum kita ki samla puli hala ka jong jela teng kimyo ya ki hostel kimyo kita ki book grants ni ki budget court kimyo ya ka scholarship akapor ka pabiang bat kum juru ka jing jale ban kentiu ya ka puli ka puthi ka KSU ya kini ki issues hadu mentah kadang yai beteng
Kaki isu kadang la kajong ke education cell, kabalakli the education secretary, jong kaki isu Central Executive Council, but ki education secretaries, jong kita nak terekam ki baper kadang keleng gabri nyotrat ki members jong ke education cell. But ki education cell jong kaki isu nadu mensua hadu mentaki shim, ki mat ki baper. Lada ki shim jingi ki samla puli ki school ki college lani wat apo ki school ba aru kaki isu ka shim. Kajing hiardor ha kapuli kaputi lengba kata ka monopolization of education lengba ki textbook ki kot kisla kadi ki isu ke batenru na kapor nomor ka kwa ka quality of education. Kajing ki banwan ra no ya ka embos office ka regional office ngi po Shillong kadi nomor kajing torti ha ka tu kapor ha ka bagi jingkeli na po ka embos ki klempoi ha ki examination centers ki badan na po sector 1 ki badan ha ki tan Jayau một phần và công tác ter cái isu cái simru ya cái sinjam hakaba cái itu cái penkuk buram ya gitu samla ki bawan sakmat hakapuli ke putih om tang kata ndrei teng wat ki school ru cái isu ki school sono kandong cái juarap ban penbha ban penserdat menyerap lagi ki kot isla lagi ben kisuki bat komtak ter cái isu cái sele ya kini na kapor Henry kaki isu kam don kam man put turai than ye ki kam ki batrei Henry to ai ba upan jarong hi un ai ke jing bisar hakadu katnu ngile na ka banta ka puli ka puti haba ka jing ya lenti jung kaki isu kumbala seng na banta ka puli puti le na kita ki on campus issue ka haban shim ye ki off campus issue namar inongelam jung kaki isu idei kita ki nongelam ki balanang lastat ki bala puli puti but isngo dei ba ka jing ino kajing bom simkia jong kinong mi khamat ban telakam mi kan kajing rum kerthap ki menderi men telakam mi kajing le donbor kajing thombor ki menderi ya ki samla khasi kalapen bitar ya ki dekat jong ki isu bat tum ki samla puli ki laban sim susu ya ki issues hakaba ki haban pet na ka benta kajing ne kajing jo ka snap ka bakarpang kajong ka jek benriu kajing long try halaka kendo ka siap kajing khanglat ba kajek benriu kan long ripat hala kajong khando ka siap kombolong ha Tripura ba ka isu ka shem begini senjam badde ko tu kapor kami kajing ki phalo kimi kajing kan at kidan kajing kidan ki bonds kidan ki road blockades kidan ki office picketings bat kom ta ter ide khot ka isu ru lagi spangut kila syakam kila syak sejil kidan ki basak penyap ru badde hang ni ba ki briu ki ong ba kidi kinong perkumar senong la ki briu ki bom dan kam dan jam Henry nganong ngepi ba hatu kum samla ni kwa si ban susah bom sakta bom saktit ni kwa si ban pelut por ban mi samadan ban yakun ban ya dawai gi hok Henry namar ba kamsim kam laksa kamsim ke ing kamsim ke reham kamsim ke bitar kamsim kam laksa bengi cupek baka jek benriu ke jungi ka sak thombor ka sak yurat ngimban si bengi hak ban mi sakmat Malaka juga poru, kadai kajing ijngai, jangan wei udah kaki isu, wei samla udah kaki isu, namar bagi lai bahadin pau senam, ladeng idang yai yotia, ladeng idang yai up, baka kasatap lup yang kamu kajak menriu kan namla menlai namar ngai hinuksa, kamu bagi jela, Tripura ha Asam, Tripura bagi kun persya, ya kata kajingrum kertap ki menderi ilai kun daki bateng hawa kila seng di ikun hun le no ki baper Henry kim la le isu namar be ka political power jong ka Tripura labat daki wei pat ki jek benriu ka khai ka pateng ka khando ka siap ka capital le ni ka nongba jong ka jela Tripura ru labat damaki kinongelam ka ki isu kilai kata bakim kwa banlong kumta de lo kata kanong rim ni ha ban mi ni ha ban IT tade bi ha ban penkiwen ngin penkiwen be nakabanta kabha kamian kadaw ba jong kari ba cek menriu nalor kita ki kay baro kaki isu kuma play menta kale ru kita ki kam kita ki benevolent acts dan kita ki act of kindness ki ba kajuirap ki parado parasnam ki badan kanu ka jingi hakapor COVID-19 kaki isu kala no senyang sibun baro arsnam lenter hakaleng ka briu nyotrat nadu ukhaw hadu ka jing sami ki PPE bat ki hospital suru ngirap but kani kasngi ke pementa kani ka yeng kepala tei de kaki isu mulai sekel kalong kawai
kasakhi ka ba ka KSU hai bor ibarit wala ka di tang kaseng jong ki kena samla jong ki kena puli henrei lang ba ka jing trailam jing rengkat bat ki katukan ni ki briu ki ba no senyang ki bayarap ka KSU ngilala ban le isnei ban tei yakat kani kaying kani kamdei tanggasin ka banikong ba ka KSU kala jupun sinayin henrei nakapor hasora hakaleng gabrih nyotrak hanong stoin haman lagi jaka kaki isu kajuwat kaju servi bada kadai lap bagi dadan sisa kita ki berjenjar ki badan kam sisa kaju rap bat pensina yakum kini ki jagien kabakam snow kerpang pada mentah kasingi kalong ba omtang kayeng baikong Regina yo hendrei ilayo rekat ru ya kajaka na iway inong Samaria babha baitai di kong streamlet harbi ni sultanat sikadai epi kong streamlet harbi hakaba pila dakajing kelut mesim pilan ai subhai gini kajaka si kong Regina ba inyo bansong bansa ban pendot kami gini kajaka kong gajong i kalong kai ka bakham snow per ka bakham snow kumang amane bakham snow phala banong ba on ia ya kajaka kham tam hapo sor shelong ngitip baka sor shelong kalakhatnya hibabun ba ki parodo parasnam jungi ki shongwai ngiu ba bun teli kini ki research project ki peni ba ikasi hi ki de kita ki landless tribals ibade ka Jack Menriu ki baduna ba ka jaka ka puta ban ngi kham tam hapo sor shelong ru ibabun ba ki khasi ki jungi kihap ban shong haki yeng wai kihap ban sa haki yeng wai namar omdon jakala ni kimla ban kot bor ban thiek ye kita ki jaka ngi jenjar ngi syam lanat hadu kata-kata namar wat ki babun to mangong mene kita ki research projects ki ba mi keleng-keleng ru ki peni ba kata ka per capita income jong ke jela Meghalaya kadai ka ba hatrai du hang ni hapori India ka per capita income ka ba hetam hapori India kadai ka Goa bat ka Beritam kadai ka Meghalaya kay kita ka per capita income kamot ka balakin kelum lang katnu uwe ubriu uyo ban kamay kaji bat habaong ba ka per capita income ka ba dunatam kadai ka Meghalaya kamala dengiya nay nujor bat ka baro ka ri India nrito nginya nujor tanghani than sa taylam mengiru ngilawan sa traidu hagipor hendayan thai hakapor badang sensari pareng bat swagi pareng ngilong kata kari kaba tuit da kadut bakangap ni kayi ngi pateng bat kijai beriu na po silhet bat na po ritor kam na po Guwahati ngi long ki beriu ki babit babiang ngi im pahu pahai ndre hegini ki por ki bamantapan ngi i bakat nang mi isngi kata ka jingduk kadang yai ban na kapor sa kapor kadang penhiar arsut ya kijai beriu ka jungi mat ka jela ka jungi kay kaba kita kinong mi khamat kinle nam ta kari ka kijai beriu UI ba atang slogan ki por election dalajan election kini ki politicians ki yang hajaka bikin keren ya kini kita ki issues ki balong serious ki bakta si syai ke jela ki bakta ya garoi ke kiu ke jela ki bakta ya ka jing ne kerpang jong ka ri ba ka Jack Menriu ki bun kampan ban banyak birya banyak keren kai banyak keren jokes ngalong ni pila de pikwa ban keren jokes pen ki embiang ya ka seng birya fasilin ka sbuk katu ga di Karanstan benginya keren tamasa benginya kentho benginya ben benginya keren kai wei lebih pikiran hakakam politics keren ndak benta ka jing ba jong ka ri ka Jack Menriu nama dai leng ba ka jong pi hinong mi khamat iwei pi wei ba ka jela ber ka wei kelum kalak ban kiu ban lesi kata ka per capita income ka jungir kan kiu ki parodo parastab ka jungiru mdai shu tambakin suap shong haki yeng wa hendrikin yo ki yeng ki sem ki babha kin yo ki kam ki jam ki kamai ka ji ki babha kin yo kata ka quality education lan kata ka puli ka puti ka babha ban penkut ikijing